ngai khlei fi baro iwe piwe hakane ka por ka mamanta ka tanga jong jisu bada ka men sim ka jing sno eat ka men sim ka jing kmen ngadon bi hang ni ban ya kren biang bat pi hakane ka step ka mamanta ngai ngo yo blei bana ka sngi yo ban ya kren kom ne ka jing thmu ka long bet ba pinang yo shishu ya u jisu haka jing im ka jong fi kaman toy la dau breu yo la ka spa ka pho la dau yo la ka perthai baro ka we la dau yo yo jisu ka ta ka long ka bala dai tadeng ta na ka sngi da ka man sim jo ka jing song khia da ka sim ka jing ni kwa ba pin scow ni ka khubor ya ka ba pinang yo shishu yo jisu haka jing im ka jong fi barang ni ka por nga kwa ban kren ya ka we ka subject ba ka ta ka long Babul sin na pedeng jongi, ya kene ka kot ba, mo kene ka Bible ngi kot ya ka kot ba, kane kadai ka kot ba. Rai bul sin kene ka kot ba kala long ka kot bu, kam dei shu ka kot ba kala dei ka kot bu. Namar ka sakut tang hapo ang to almari, lene ka sakut ha duli, lene tang ha to haduan, ne ka don hapo kamera shongkai jong fi ha to ka kamera, shongkai ha to ka miet ha kamera shongkai ka betu top hang to. Bat phim ju pet ya ka phim ju puli ya ka bat ka susah hang to kum ka kot bu tadeng ta ka ne ka sngi pa ban I men sim ya fi what I ba ka Bible what I ba ka ne ka kot ba akan long ka kot bu and if you bo ya ka hapo sing kli and if you bo ya ka ha ka to ka jaka ka ba fi tia klam da puli ya ka kanuman toy ro em ya fi tadeng ta ka finang puli ka ktien ka jong blai kat ba finang Plit ya ka finang yo yo jisu. But finang mat yo jisu ha ji im ke jong pi. But ha puli ka ktien ke jong blai, but ha fi shashkor ka ktien ke jong blai. Si sha fin yo diang ya ke jing im ha ji im ke jong pi. Ba fin yo diang ru ya ke jing kot ke jing khia ha ga met ke jong pi baro. Tadeng ta ka ktien ke jong blai ka ong ne ka sam si spa khat khandai ka ne ka khot ka khandai pu nyo ka ong kum ni. Anga su it ya ka an jong mi ka long ke jing per khat jonga baro si sngi. Ki hukum jong me ki penlong kam start yanga bani ki nong shun jonga naba ki adon bat nga halaka sngi ka kham kraw ka jing shempang jonga bani ka jong ki nohi kai jonga baro naba ki jing pla jong me ki long ka jing perkhat jonga nga kham shempang manga ban yegi temen naba nga sumar ya ki hukum jong me ngalakang yalaki kejat negilenti basniu baro kenang bangan sumar ya kektien jong me kabang puli kektien ke jong bleng i hang ni ba tau bre ba pelong ya ka Bible ka kot ba jong o ka kot ba ka mot kani ka kot ka ba neng kong ha ka jim ke jong ka kot ba mo ta ka kot ka ba kraw kani ka kektien ka ba kraw jong ble habo u breu u ken ya kani ka kektien ba ka long ka kektien ka ba don kam ya u fi kani ka di ka kot le se spek ka di ka bastang hendrei how tau breu ba sung thu ya ka dor jong kani ka kektien kadai sisa ka kot ba ya u tadeng ta ba kadai ka kot ba min hang ni ka don ka kamba hang ni ka don ki jing trei ki ba phla ka jong blai hang ni phin i ya ka ta ka jing kraw ka jong blai ba finang i tho shu ya u jisu leng ba ka ni ka ktien tadeng tau David ha bo tho ni ka ktien u ong akat no nga it ya ka an jong me u it ya ka ktien ka jong blai u David u it ka ktien jong blai ba ka ni ka ai to ba kan long ru ka jing par khat jong fi baro si sngi Bara pi perkat ya kektien ke jong blai baru si sngi kan mau Joshua no men kong rekat ba pra kong ada pi perkat yang ni kektien ke jong blai senya sngi lati kena ba te fi le ya kan kektien fi sno tho yang ni kektien fi im da ni kektien ke jong blai ka ong pin roi ba pin man ba hala kelenti tadeng ta ke jing ka ba kanja do ke jing im kham tam ke jing im ka ba kanja man sim pin man ba ong kektien ke jong blai tadeng ta ka ni ke sngi kumbang ala puli mentan lada pi don ni kan ka ketin ka jong blai pi don ni ka jing shempang pi don ni ka jing start pi don ni ka ta ka jing tip pi don ni ka ketin ka jong blai pi don ni ka bor but kam tam pi don ni ka ketin pi don ni u jisu pi kan mau em bo jisu ong lada pi ni hanga ber ka ketin jonga ka ni happy jisu ukraine ka ta ong lada pi ni hanga ber ka ketin jonga ka ni happy kamut lada pi ni au try ka dei fi happy ni ha ka ketin Talada pimdan ni ka ketin wanam kamil di video Kristan ro. Pimdan ni ka ketin ka jong blai hapo ka download ka jong fi pimdai unong buat ba shisha jong try la sei fila bandeu riu niam. Nre lada pimdan ni ka ketin pimdan ni jisu finam la bandan ya
Jisu lada fimdan ni kektian. Gamut pinam la ban long kita ki riu khoi. Lem da pidan ye kene kektian ke bakhoi ke jong u ha ga dong jong phi. Ta ka daw kene kektian ke ka kot ba. Tadi ta kwa ban ong phi kene ke sngi wat ai ba pin penlong ni ka kot ba ka kot bu ha ga yeng ke jong phi. Bun sing so si ha bang le drong se yeng ju ki priu ha bang apa ne ka Bible ka betho. Ka Bible ka betho na mar ba balai pa mju pet ya ka. Mju pliet ya ka. Mju wat ya ka don ayo. Tadi inda ktin ke jom blai ka ong to wat inga kat bo finang la ban shem. Kum no pi wat yo blai. Ka banang kong ka long pi wat yo blai lamba ka ni ka ktin. Wat yo blai kat bo finang la ban shem to karpat yo kat bu dang jan. Ban utrai yang mudan hajan jong fi karpat yo lamba ka ni ka ktin ha pi tip ni ka ktin. Fi karpat kat kum ka ni ka ktin fin yo diang bet ya ka ta ha ga GM ke jong fi. Re bon sien. Ka ktin ke jom blai ka long tang ka kot bu ha ga GM ke jong. Tadi ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ke mamanta. Penkela no kata wat ai baka Bible kan kelalong kata ka kot bu. Itu ai baka Bible kan long sisya kata ka kot ba. Ya ka ba fin yo ban puli ka khnang ba fila ban im da ka. Bat ya ka ba fila ban yo Jisu haga jing im ke jong fi. Fidan ni ka ktien, fidan ni ka jing kular, fidan ni ka ktien, fidan ni ka jing im, fidan ni ka ktien, fidan ni ka bor, fidan ni ka ktien, fidan ni ka ikhtiar, fidan ni ka ktien, fidan ni ka jing soto, ya ka jing shampang. Fidan ni ka ktien, fidan ya ka bor, ya ka ba kata ka bor ka balaban penitho ya pi ya kata ka ba ka perthai ka ba kenjaman sim ka ba dai na ka ba light na ka ba shisha na ka ba syukor fidan ka ktin ka jomblai finum jalanti ha ka jing im ka jom film ka ktin ka jomblai ka long ta ka GPS ya ka ba ngajuk kren na ka Porsche ka por ka long ta ka signboard ya ka ba ka dawlanti ya pi fidan ka ktin ka jomblai pi tip du ya ka lenti shabneng ka lenti jong ka jing penem or fidan ka ktin ka jomblai fidan ya Jisu hi uday uktien jong blai takadaw kani ka ktien kani ka blakren du trai kani ka ktien kadai ka ba la persat do men sim bakoi kani ka ktien kadai hi u men sim jong blai kani ka ktien hi uday ublai tadai ta kani ka ktien kadai ka kot ba ai bakan long shisha ka kot ba ya pi na do men ta ka sngi ka men ta wat num kain sting ye kani ka ktien bon sien ngim ju ken sting ban bam ngi bam ha ka por ngi biang kata ka thia ka dam ka jongi ngi le ek ha ka pon ri ka basung si ka long ngim biang por ban puli ka ktien ka jong blai ngim ju puli hiru ngi shu pot ban puli ngi shu tot ban puli ru tade hing ta pa ban fin do man ta ka sngi lada phi kwa sha ya ka jing im ba phin yo pdiang ya ka ta ka jing im ba phin yo pdiang ru ya ka jing kot ha ka do jong pi baro ai ba ka ni ka ktien kan dan hapa ka download ka jong fi wanam kan taj ya ka ne ka ktien mar ne ka ktien ka pa ban rung ha ka download ka jong fi ba ne ka ktien umdai tang ban shu puli ka hanrei ba kan da long ru ka ta kan ka ktien ya ka ba kan da long shisha ka ta ka ktien ka ba yai ne apa ka download ka jong fi ka Bible ka ong ka ta abang puli ka ne ka por ni I ba ka Bible ka ong ne fi puli ar korin ka lonong ka ba lai ka ne ka khat ka ba lai ka ong ki ba pausin na ba pilong ke siti ukris ya ki ba la 3 minute dani ya ka ba la tho om da ka sia hanrei da umen sim ublei wa im om haki maulan kniap hanrei ha ga dolan kniap ka download ken tadai ta abang ni ka ktien kan long shisha ka ktien ka la tho ha ga download jong pi ba ha ba ni ka ktien ka don ha ga download jong pi pilong ka ta ka chiti pilong ma pi kita ka hukum ha ka por jong Moses la tho ya ka hukum haki maulan kniap rei to ai bakan ni ka hukum ka ktien jong blai kan om lek na khmat jong fi rei kan don shisha ha ka don jong fi ya ka bala la shan sharp hangta ya ka ba la tho asnan hangta ya ka ba la tho om da ka sia han rei do men sim u blai u im to ai ba ka ktien jong blai kan om lek na ka don jong fi tadeng ta finam long shoot kita ki riu niam la fim dan ka ktien vi dang ki riu niam fi dan ka ktien vi dang ki riu khoi film kita ki breu ki jong blai angai tran kar khu ifi ka sngi sim khia ban puli ka ktien ka jong blai ni dua he ni ka por manta try ngo eme ko pa ya ka ba ka ne ka khubor try ka long ka jing kar khu ni ki khon ki jame bagi nam plong show ene ka kot ba go try ka kot bu ban shu teng khap shino ne ban shu bu hang no try ka ne ka ktien ka di ban rung ka donot jong di ki khon bagai nam ta ka sngi la ka don ha ka duan na ka don ko try ha duli na almari na ka don ha po stap thia na hang no ka nam de chu ban sakut sa hang ta henry ki khon ki jame kin puli kin plate ya ka na mar ha ba plate ya ka ktien ka jame go try kin yo shem ya ka jing shai ka pen shem
phang ru itu ke besida ong ke tien ke jom nganget kan long kum ta ko try na ka mentan ki khon jeme plate ye ke tien ke jom blai phin bang ban pule marka kham thiang ban ke rong ngap ha ke sintur ke jom fi pen kedang ye de pen dap ye ke po bi snare ke jom fi da kan ke kot kli kan ke tien ke jom blai try ai ba ki khon jeme kin bam pagum jarmayau ong ke tangal shem ke tien jeme ngala bam ki ke tien jome ka long ke jinkmen ba ke jishat kemen ye ka men sim ke jong shisha ko try bala thọ ro try ye ka kerteng ko kun ra try hallelujah wa ki khon ki jome ki don ki tien jome la thọ ki da ka kerteng ke jome lai thu ki da ka kerteng ke jome ga duai ga da kar khu kan long gum ta blai nam tan ki khon ki jome finishim khia ban pule ka tien pa ka tien ke jong blai ka kot ba ka nom long chu ka kot bo na do man ta ka sngi ha kerteng u jisu ga duai amen wa amen try na kar khu fi nang ai bore fi Bangai unang pensle evi pinang la ban puli ke ketien pindap ru da ke ketien. Bless shibun utrai nam ta kaburam jo. Amen. Ketien ke jong blai ka angum ne u Jisu hukum ong kilet ke berthai ban yalap ya ke gospel shaki ben rio baro. Bar kadai kata ya ka ba ngingi shib khiai ke ne ketien ke jong trai namar kadai ke hukum ke jo ban let ke berthai ban yalap ya ke gospel shaki ben rio baro. Ya ke sedang shwan na Jerusalem, Judea, Samaria, bat aduk ke bakut ke berthai. Bagi aingo yu blai da shishangi yo ke ne kalat sa shisien pat how ne usnam bangin pelong biang ia ke ne ke Jeseng Healing Festival. Kaban long hang thi hamadan kur kalang. Haga khatar khatlai ba khasau trik jong ne benai December no pra arajar arpusan kumka ministry ngi where you people pin ya wan biang shakti ke Jeseng ya ka bagi yo ban yele ekmen ban ya shat kemen ban snow thu ru ya ka ta ke tien ke jong blai ban priang ya ka nginget kini ke Jeseng kalong ya ka ba ubreu ni shem ba du Jisu ya ka ba u Jisu yo ban pit kalai ke donut ya ka men sim ya ka jinglong putrahi un ai ya ka ta ke jingim ke batmai ya ki mensim ki ba kodor ki ba trang ba ki ba sliang itu bangitip ya kani kawai baladang ngingim yalap ya ka gospel but ladangim ko ngu ya kani ka ketien utrai ulapin kre ya ka jaka but ngidon ya kani ka jing angdot ban bagi mensim ki ba kodor kin yo ya ka jingkala ka bamot bakin yo ya ka jaka ya ka king ya ka ba utrai ulapin kre na ka bentai jongi iwai baro but ni angdot si shaban ni ba ka wai pui ta ka jaka ka ba utrai ulapin kre bakin dap da kita ki mensim ki ba kodor ingat mengini pelong ni ke Jeseng da ke jiket da ke jing duai bat ni da kerpat ya fir pin duai nam da ke Jeseng mengini i bak breu ki yo ya ke jing shamen sim ya ke jing kia nan kong ha ka men sim bat ni i ru ya ke kamba ke jong play ya ka ba on pin kia ru ha ka bakin jado ha ki Jeseng Healing Festival borosh ka tangi i ya ka kamba ke jong tra ya ka ba Jisu pin kia ya ki ba bon pa ki breu na ke jing pang distam nagi syak tek nagi syak kom naga bor suai bor boman naga bor jong saitan bagila yo pat ya kata ka jing pelaj naga hima jong jing dom syak hima ka jing syai ban ngi aingo i play nam ta kata ngi khot sung bahaya pi syak ni ka Jeseng bat ka program kalong kom ni ha khat arterik min long tang gawai ka Jeseng ha ka singi thok ding bat kata kalong ha ka por san baje jan miet ha ka si sa jan ngin don artli ka Jeseng kawai ha ka por shibji steng no phai singi bat ha ka por san baje Janian haga segi sa jan but haga segi uterangin dan yang artli ke Jeseng berkata ke deh ke por minster posteng but haga por sau baji janmian kedai tang ya wer ya pi ba pin poi shi ke Jeseng ya wer lang ki we de ki baying ki basem ki jong pi per jor jong pi ngin yo ben yelek kemen lang how try hagi te ki jing Jeseng lagi jing so long kat bat pi ngi da kemen do kata-kata bat ni wer ya pi we pi baro Menginya dan lang haga taga sengi. Belain ke kuifi, belain taga buram jimu. Amen.